Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka gospel mynta ka sngi ka hikai shai kdar halor ka jingshaniah tylli tyllan ha U Trai. Ka jingim mynsiem jong ngi ka dei ban pynshong nongrim halor U Jisu bad ka jinghikai jong u. Lait noh ïa kane, ngim don ka lad ka lynti ban poi sha bneng. Na kata ka daw haba U Jisu u la ong, ka long kaba eh ïa u riewspah ban rung sha bneng, bad ki apostol ki la lyngngoh ngaiñ. Ka riewspah aïu kata? Ka spah ka long kano kano ka jingshaniah jong ngi, ne kano kano ka jingkyrmen jong kane ka pyrthei. Bad ngi dei, ngi hap ban nang ban pyntylli ïa lade na kata ka jingshaniah ha ka spah. Lada ngi kam pyrkhat halor ka jingkoit jingkhiah met, ka pyndud ïa ngi na ka ban bud Jisu. Lada ngi kam pyrkhat bad ngi khuslai halor kiei kiei baroh jong ka lawei jong ngi, halor ka jingdon jingem jong ngi, halor ka jingstad jong ngi, ka pyndud ïa ngi na ka ban bud ïa U Jisu. Na kata ka daw U Jisu u ong, ka long kaba suk ïa u ut ban ïaid lyngba ki tliw tyrniah ban ïa u riewspah ban rung sha bneng. Bad haba ki apostol ki la ïohsngew, ki la kulmar jingmut. Bad dang ki kylli ïa ki, mano ban lait im? Namar bun ki briew ha kane ka pyrthei ki kam ïeit ïa ka spah, ki im na ka bynta ka spah. Mynta ki apostol ki la kulmar jingmut, te ki kylli, mano ban lait im? Bad kumno U Jisu u la jubab na ka bynta kane ka jingkylli jong ki apostol? Ka jinglait im ka long tang ka jingïeit U Blei. Lada ma nga bad ma phi ngi kwah ban laitluid bad lait im, ngi dei ban kyntiew ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Namar tang U Blei u lah ban pyllait ïa ngi. Na kata ka daw U Jisu u la jubab ha kane ka dur, lada phi ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Ïehnoh ïa kiei kiei. Balei nga ïehnoh ïa kane? Hato nga la ïehnoh ïa kane ban ïoh kano kano ka jingïoh kaba kham bha? Lehse nga kloi ban ïehnoh ïa ka spah kaba khyndiat, nangta nga don ka jingmut ban ïoh kaba kham bun. Lehse don ki briew kiba ïarap ïa kiwei da kaba kmie lynti ban ïoh ïa ka jingsiew arshah. Haba ngi leh kano kano ka kam babha, lada ngi don ka jingmut sha lyndet, lada nga leh kumne ngan ïoh ïa kaba kham bha. Kata ka jingkwah jong ngi ne jingpyrkhat jong ngi kan ym ïalam ïa ngi sha ka jinglaitluid, sha ka jinglait im. Teng teng don ki briew kiba leh, don ki briew kiba donate sha kiwei. Lehse ki donate sha ka balang, ki ai sngewbha ïa ka balang. Hynrei haba ki ai ha kata ka dur, ki don ka jingthmu ne jingmut sha lyndet, bad kiwei pat ki briew kin ïaroh ïa ki. Ne ki briew kin burom ïa ki. Lehse kin ïoh kam ïa ka kyrdan kaba kham heh ban ïa kaba mynta. Kata ka mut Jisu u ong, phim pat ïehnoh ïa kata ka jingkwah hapoh jong phi na ka bynta kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Na kata ka Jisu u ong, lada uno uno ïehnoh ïa ka kmie ki kpa ne hynmen ki para ne ki khun ki kti na ka bynta jong nga, ka don ka jingmyntoi. Hynrei bun ki briew kim ju ïehnoh kumne na ka bynta U Jisu. Ki ïehnoh bun kiei kiei baroh na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Kata ka jingaiti ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingmyntoi shimet kan ym ïalam ïa ngi sha ka jingjop. Bad mynta ngi ïohsngew ha ka jingpule na ka kitab Nongbishar, U Blei u wan paw ha u Gideon. Gideon u dang bun kam, u long ba riewspah. Bad u don bun ka spah. Hynrei angel u la wan ha khmat jong u, bad haba u angel u la wan ha khmat jong u, u don ka jingangnud. Balei? Namar ki hynmen ki para, ki para jait jong u ki dang don hapdeng ka jingeh. Kaei ka daw ki la poi sha ka jingeh? Namar ki la kam ïeit ïa ka spah. Ki la kam ïeit ïa kiei kiei baroh ba myntoi ha kane ka pyrthei. Namar kata ka jingkwah ban ïoh ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, ki la kyntait na U Blei. Ki la mane ki blei thaw. Don kiba ong, lada phi mane ïa ki blei thaw, pynlong kaba kham riewspah. Lada phi mane ïa kum kine ki blei thaw, lehse kan kyrkhu ïa ka rep ka riang jong phi. Te ki la beh ïa ki blei thaw sawdong. Balei ki la beh ïa ki blei thaw sawdong? Ym dei namar ki don ka jingkwah ban mane, hynrei ki don ka jingkwah ban ïoh. Bun sien ha ka jingim jong ngi ruh ka jia kumne. Teng teng haba ngi pang ngi shitom, ngi beh ïa ki blei thaw sawdong, namar ki briew ki pasiaw ha ngi, lada phi leh kumne phin ïoh jingmyntoi. Lehse don ki briew kiba thrang ïa ka spah, lada ki briew ki pasiaw ïa ki, lada phi leh kumne, phi leh shaw thaw u briew, lada phi deng kumne, lada phi para ïa kum kine ki tiar, phin syllembar ïa spah. Te ha kine ki jingïaleh baroh, kaei kaba dang jia, ngi dang kyntait ïa U Blei, ïa U Jisu, na ka jingim jong ngi, na ka bynta ka jingmyntoi shimet shimet. Kum kane ka jingleh, ka pynjynjar pynman ïa ngi. Mynta u Gideon u la kylli, balei ki briew jong ngi ki jynjar katne katne. Ka daw balei ki jynjar katne katne ka long, ki la ïehnoh ïa U Blei na ka bynta ka spah, na ka bynta ka jingmyntoi. Na kata ka daw haba u Gideon u la pynthikna ba uta u angel u la wan ha khmat jong u, u wan na U Blei, u la kylla long u briew uba shaniah tylli tyllan ïa U Blei. U la ïehnoh na dong sha dong ha kaba kohnguh ïa ka jingbthah jong U Blei, bad u la kylla long shakri jong U Blei. Kaei kaba u la leh, haba u la sngewthuh ba dei U Blei, u angel jong U Blei, u la teh ïa ka duwan. U la teh ïa ka duwan na ka bynta U Blei, bad u la khot kata ka duwan ka jingsuk U Trai. Ko hynmen ko para, man la ki jingïaleh jong ngi ka dei ban pynpoi ïa ngi sha ka duwan ka dukpat, sha ka jingsngewnguh ïa U Blei. Man la ka jingangnud U Blei jong ngi ka dei ban tan ïa ngi sha ka jingmane ba shisha. Kum une u Gideon, u la teh ïa ka duwan. Namar ha ka Jutang Barim ngi tip, ki teh ïa ka duwan. Kat shaba ki la leit, lada ngi peit ha ki jingim jong ki pa tymmen jong ngi, Abraham, Isak, Jakob, kat shaba ki ïakynduh U Blei, hangta ki la teh ïa ka duwan. Ki la mane ïa U Blei, ki la sngewthuh ïa ka jingdon jong U Blei. Mynta, kaei ka jingma jong ngi mynta ka long, na ka bynta ka jingwad ka spah, bun ki briew ki la klet ïa ka duwan. Ne ki la pynkylla ïa ka duwan U Blei sha ka duwan bymman. Ne ki teh ïa ki duwan na ka bynta bymman, na ka bynta u ksuid. Te ïa kane ka jingangnud jong kane ka pyrthei bad ka jingthrang palat ïa ka spah ka pynbiej bun ki briew, ne ki pynklet ïa ki ïa U Blei ba shisha. Ne ki buh shiliang ïa U Blei ba shisha na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Kane ka long ka jingma jong kane ka juk. Na kata ka daw U Jisu u ong, ka long kaba eh ïa u riewspah ban rung ïa ka bneng ban ïa u ut uba ïaid lyngba ka tliw tyrnia. Bun ki briew ba riewspah, ym dei baroh, hynrei don bun ki briew ba riewspah ki la sdang ban klet ïa U Blei ha ka jingim. Bad ban pynroi ïa kane ka spah, ki kloi ban leh wat ïa ki kam pojaid, ban pynsngewsih ïa ki hynmen ki para, ban pynsngewsih ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ki, ban pynsngewsih ïa ki para bangeit, namar ka jingkwah ka spah. Haba wan kata ka jingkwah ka spah, don ki bangeit ki kloi ban pynjaburom ïa ka balang, ne pynjaburom ïa ki nongïalam jong ka balang. Namar balei? Ka jingïeit palat ïa ka spah ka pynklet ïa ki ïa ka jingïatiplem jong ki, ka jingïeit U Blei, bad ka pynlong ïa ki ruh ban ïeng pyrshah ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Na kata ka daw U Jisu u ong, ka long kaba eh ïa ki ba riewspah ban rung sha bneng. Ngi hap ban teh ïa ka duwan. Ngi dei ban teh ïa ka duwan man ki jaka. Ngi dei ban teh ïa ka duwan kaba mut, ym dei ba ngi teh kumba teh u Gideon, hynrei ngi dei ban ïakynduh ïa U Blei man ki kam kiba ngi leh. Ngi dei ban ïakynduh ïa U Blei haba ngi ïaid lynti. Ngi dei ban ïakynduh ïa U Blei haba ngi leit rep. Ngi dei ban ïakynduh ïa U Blei haba ngi leit trei shano shano. Ngi dei ban ïakynduh ïa U Blei man ki jaka. Kane ka long ka jingmut haba ngi ong u Gideon u la teh ïa ka duwan. Ngi dei ban kylli ïa lade. Hato ngi teh ïa ka duwan ha ki ïing ka sem jong ngi, ngi ïakynduh U Blei? Ne ngi teh duwan na ka bynta kano kano ka blei thaw? Kane ka long ka jingbakla jong ngi. Namar ka spah ka pynlong ïa ngi ban teh ïa ka duwan na ka bynta ba men. Bad ngi dei ban wan phai sha ka jingmane ba shisha, jingïeit ba shisha, kaban pynlong ïa ngi kiba laitluid. Wat haba ngi im kumne, ngin sa ïoh ki hynmen ki para shispah shah ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin dup lah ban mane shisha ïa me, ba ngin dup wad shisha ïa me, ba ngi sngewthuh tang lyngba jong me ngin lait im. Ka spah jong kane ka pyrthei ka theh mraw ïa ngi, bad ngi ngop ha ka jingsniew kaba har rukom. Ïarap ïa ngi ban long ki khun kiba lait im. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.